Nongialehkai Phutbol ki khynnah shynrang jong ka Meghalaya, kala Ioh Rung Sha Phainal jong ka Khelo India Youth Games 8,000 phusau, hadien bakala liem no ka Jharkhand, da lalai, ha ka jingialehkai semi-final, kaba mynta ka sngi ka khandai tarik kyllalyngkot 8,000 phusau, pyrshah ka Tamil Nadu. Ka Meghalaya iakhun final pyrshah ka kynhun, kaban job na ka iakhun semi-final, kaban salong hapdeng ka Punjap bat ka Orisha.